Hello paralok, nga kmen palat mynta sngi, ngam poi pyrkhat phin ïa kyrshan ïa nga haduh katne katne ba ngan jer kyrteng iwei pa iwei i subscriber. Ngam lah shuh namar la bun palat. Ba ban ong khublei shibun eh ïa ka jingbha jong phi sha ïa ine i channel iba rit, phi ïa ïeit haduh katne katne haduh ba nga da phohsniew shiteng miet ruh. Nga kmen palat namar ba ki paralok nga ba skhem suda ba briew kum i Bah, i Kynjai bad u Lam. Ma paralok, kito kiba dang shu join thymmai ruh khublei shibun eh ïa phi. Te paralok, kumba phi tip ba ka Kynjai ka ong ïa ka Stacy ba sngew kumba dei khun u Lam ne kine ei. Ka Stacy ka ong, ngam sngewthuh shuh, ngam sngewthuh shuh phi Kynjai. Ka Kynjai ka ong, sngap, ngan batai. Ha ka por ba i mei im suk ïa u Lam mynshuwa, i phah ïalait jubor ïa nga bad u. I mei i pynkynduh ïa nga bad uwei u briew uba riewspah, ba donkam donjam. Bad uta u briew nga la ïaid, nga la ïeit bha tang ban hun i mei la shi snem. Hynrei uta u briew pat em Stacy, ynda u la dep ïoh kaei kaba u kwah, u ïeh noh ïa nga. Kine ki khyllung ki dei jong uta u briew. Ka Stacy ka ong, uta u briew pat u don shaei? Ka Kynjai ka rkhie bad ka peit shajrong. Kumta ka Stacy ka la sngewthuh ba ka Kynjai ka la dep ban pynïap ïa uta u briew uba shet shukor ïa ka. Ka Kynjai ka ong, naduh kata ka sngi i mei i sngewthuh ba ka jingïeit ka kham kordor ban ïa ka spah. Namar kam myntoi lada nga ïoh u briew uba don ka spah, don phew, lada u dei u briew u bym don akor don burom, u briew u bym ïeit, u briew uba dakait, ba kwah ban don ar lai ngut ki kynthei. I mei ngi ha kito ki por i babieh bad i sngewsih bha Stacy ba i kren beiñ ïa u Lam. I bynnud palat ïa u Lam, u briew ba sur shidur, u briew ba ïeit hok ïa nga, u briew ba burom ïa nga. Lada i mei ngi im kren thut mynshuwa em Stacy, kata u Lam um kynmaw ei ei shaphang ka jingim barim jong u. Ta ka daw nga bitar bad nga sa long kumne. Kine ki khun u Lam um tip ba um dei jong u, tang ba nga shu ai kyrteng kpa jong u Lam. Ka Kynjai ka ïam, nga bynnud palat te Stacy ïa u Lam, nga ïeit palat ïa u, ïarap seh Stacy ïa nga. Ngam lah ban im khlem u Lam. Ka Stacy ka ong, phi la dei ban pan jingïarap biang sa shisien na ka best friend jong ngi. Kynmaw em, kaba leit klas lang. Ka Kynjai ka ong, ha khmat u Lam bad ki briew baroh, kato ka la ïap. Kumno ngin pynim biang? Ka Stacy ka ong, nai khot shuh ken aiti, khot noh da i para jong i, ai kyrteng thymmai noh, ai noh da i Riba. Ka Kynjai ka ong, nga donkam shisha ïa ka, nga kwah palat ïa u Lam. Ka Stacy ka ong, to nai khuslai. Ka Kynjai ka ong, lada phi leh ei ei, kynmaw ba ka kyrteng nga ym dei ban mih, leh da ka buit, ym dei da ka bor. Ka Stacy ka ong, hooid. Kumta ka Stacy ka phone ïa ka aiti, ka aiti ka don sha Goa, bad ka Stacy ka batai lut baroh kaei kaba jia shane. Kumta ka aiti ka ong, hooid ngan wan phai biang ha ka kyrteng ba thymmai. Te katba u Lam pat u dang shongkai bad i Bah, i Bah i ong, husband, phim leit trei? U Lam u ong, ïoh lok katne jingbha briew, leit trei hana. Um tieng mo, ïeh ha ïing ïa phi, ïoh don ba tuh pat. I Bah i rkhie ïap ler marwei marwei, i ong, u ju nang than re, lada phim trei ngin bam da kaei? U Lam u ong, ïoh kiaw ba riewspah ruh, bam da ka spah i kiaw ken. Bad ka ïap ler artan. I Bah i ong ïa u Lam, ïa ngin ïa leit peit noh ïa u Hep sha hospital. I kmie jong u Hep i la phone ïa nga ba i la batai ha hospital aïu ki don. Namar nga hap leit siew ka bill ha hospital. Ka la poi haduh 60 lak te ba ïeit. I Bah i ong, nga sngewsynei palat te husband ïa i Hep. Katne ba jia ïa i ruh dei na ka daw ngi. U Lam u ong, hooid ken ba ïeit. Naei ngan ïoh shuh kum kine ki paralok nga ba bha eh. Kumta u Lam u leit khreh bad i Bah ruh kumjuh. Baroh arngut ki ïashong ha kali bad wan sha Shillong. U Lam ha kali bad ka ñiah artat bad ka rwai. I Bah i rkhie ni ka jingrwai, i ïap ler marwei marwei. U Lam u ong, nai rkhie sa ba ïeit, kata jingskuin ka sur nga. Phi tip em ba ïeit, u Khraw Umdor bad Ram Shuchang dang wan ba ar ha khmat nga. Sur nga te ba ler palat, ka i Bah ka rkhie, namar u Lam naduh ba dep ïathoh u la comedy palat, ïap ler marwei marwei hangta ha kali. Te i Bah i ong, rwai ken ba ïeit kawei jingrwai jong Khraw Umdor. U Lam u ong, shisha ngan rwai? I Bah i ong, hooid ken, rwai sa ba ïeit. U Lam u ong, Jingrwai ïa u jong i Bah Khraw phi kwah ngan rwai? Ka i Bah ka ong, rwai sha kano kano ruh. U Lam u ong, kaei ken, nga te nga sngap lut te ba ïeit baroh jingrwai jong i Khraw Umdor. Lada nga shah shet samla nga rwai, wow ko mei ka jingïeit ka la shet. Ïarap seh mei ïa nga kan pynïap. Lada ngam don pisa nga rwai, nga dei u khun baduk. Lada nga ïadom bad phi nga rwai, baroh ki briew kim long kumjuh. Ki don la ka jong ka jong ka jinglong. I Bah i ong, shu buh ba ïeit. Ong i Bah, lada ngam text ngam call ïa phi shi bnai, phi sngap jingrwai ba kumno jong i Khraw? U Lam u ong, ngan sngap da kane ken. Ngam tip phi dang kynmaw ne em ïa nga, kumba nga kynmaw ïa phi. Ki dur ki message ki jong phi. Ka i Bah ka rkhie ïap ler marwei marwei hangta ha kali. Ni ko mei palat ba ïeit nga te, phin ju sngap jingrwai phareng seh ba ïeit. U Lam u ong, em phi mynsiem, tang jingrwai Khasi ruh pat dep sngap lut. Sngap sa jingrwai phareng seh. U Lam u rkhie marwei marwei hangta. Ynda ki la poi ha hospital, u Lam u ïakynduh ïa u Hep. U Hep u ong, Lam, phi long kumno? U Lam u ong, nga biang Hep, phi pat? La kham biang. U Hep u ong, Lam, phi tip balei nga shah accident? Dei ba nga la tip ba kito ki khun twins kim dei jong phi, ki dei jong u samla ka kynjai ba phah ka kmie ka kynjai ban ïalang bad u ha ka por ba phi ïalait bad ka kynjai. Katu ka briew kam dei ka briew kaba biang khlieh. Ha katu ka por ba ka kynjai ka kynduh ïa utu u briew, kam kynmaw hi re ïa phi khyndiat ruh. Ynda utu u briew u la shet shukor ïa ka, kan sa kynmaw ïa ka jingïeit jong phi. U Lam haba u tip ba ki khun twins kim dei jong u, u ïam bad u sngewsih. Ka i Bah ka ong, nai ïam Lam, nai leh bieit mo, phi la kular em ïa nga ba phin ym ïam, phin ym sngewsih shuh na bynta jongno jongno ruh. Kumta u Lam u sngap bad u ong, jem noh me lih, ngan ïasiew noh nga ka bill. Ynda me la lait na hospital, me bylla shuh lih, sa trei noh bad nga. U Hep u ong, hooid Lam. U Hep u kylli, shaei Lam utu u Jeff? O khlem akor bha leh, ym ju wan peit me ïa nga. U Lam um batai ba u Jeff u la khlad. U Lam u ong, u dang shu ïoh samla me. Da ka khlad jait syndon u pynkham beit bad katu 24 kynta. Kumta u Hep u rkhie, u ong, utu kyndeh kynthei te u la sumar bha ïa nga, u pynshrai bha me ïa nga ha ka por ba ngam pat lait kren. Nga miss bha me ïa u. Kumta u Lam u ong, to me, tang shi sngi ar sngi me la lait ruh, sa sumar bha ïa la jong, sngew. U Hep u ong, hooid Lam. Kumta i Bah bad u Lam ki leit siew kata ka bill ba la poi haduh 60 lak. Bad ynda ki la dep siew, ki wan phai noh sha ïing. Katba ki khun twins pat ki ïam, i kynjai i ong, balei khun phi ïam? Kita ki khun ki ong, papa, papa. Kumta i kynjai i sngewthuh ba ki kwah ban ïohi ïa u Lam. I kynjai i la don ka plan, i ong ïa ki khun, wan khun, leit sha ïing i pa. Kumta ka kynjai bad kita ki khyllung ki wan da ka kali sha ïing u Lam. Ka kynjai ka ong, khun, sa kai noh bad i pa mo. Kita ki khun ki ong, hooid mummy. Ynda ka kynjai ka la poi ha gate ïing u Lam, ka phone ïa u Lam, ka ong, ki khun ki kwah ïohi palat ïa phi, wan shim ïa ki, ki mat sah kai bad phi shi sngi ar sngi. U Lam u ong ïa i Bah ba i kynjai i la don ha gate, i wan ïalam ïa ki khun ba ki kwah ïohi ïa nga. U Lam u ong, long ba ïeit ba kin sah lang bad ngi shi sngi ar sngi. Ka i Bah ka ong, ni Bah Lam, ine te, kane ruh ka dei ka ïing phi em? Khie leit shaw. Katba u Lam u dang leit shaw ïa ki khun, ka i Bah ka kmen, ka sngewthuh ba wat lada ki khun kim dei jong u Lam, u ïeit bha ïa ki. Kumta te i Bah ka duwai ba U Blei u la pynkynduh ïa i bad u Lam. Katba u Lam u dang kren bad ka kynjai, ka kynjai ka ong, nga tip, phi la tip ba kine kim dei ki khun jong phi, tang ba ki ïeit palat ïa phi ban ïa nga. Sngewbha wat leh beiñ mo, namar ki ïeit palat ïa phi, ki dang rit, kim tip ei ei, ynda ki la kham sngewthuh ngan sa batai. U Lam u ong, wat balang pha, khie leit noh sha ïing. Ka kynjai ka rkhie bad ka leit noh sha ïing. Kumta u Lam u wan sha ïing ïalam ïa kita ki khun. Kita ki khun ki kmen bha ba don bad u Lam bad i Bah. ka iba ka ai chocolate ïa kita ki khun. Kita ki khun ki ong, mano papa ine? U Lam u ong, ine ruh i dei i mei kynkhun. Kumta mar shu ong kita ki khun, mei, ai ja ïa nga, nga la thngan. Ka iba ka lang ummat bad ka kdup ïa ki. Baroh san ngut ki ïa bam ja lang ha kata ka sngi. I iba i ong ïa u Lam, nga ruh la kwah khun Lam, nga ruh la kwah khun ta Lam. U Lam u rymmuiñ. Ka iba ka ong, ni, ngi la dei shi lok mynta, kat rymmuiñ te kumba dei phi samla kajuh. U Lam u dom dom ïa i iba. Wan phai ka aiti na Goa bad ka kynjai ka ai ka Aadhaar card, PAN card ïa ka. Bad ka kynjai ka ai ka Aadhaar card, PAN card ïa ka aiti. Kynjai ka ong, peit, naduh mynta sngi pha la kyrteng ka Riba mo. Ka aiti ka ong, hooid kynjai. Kumta ka aiti ka ong, phi khot balei ïa nga shane? Ka kynjai ka ong, kan sa poi ka por, khie leit rest shuwa phi. La thait em? Ka aiti ka ong, hooid ei, nga la thait palat. Kumta u Lam bad i iba ki ïalam kai ïa ki khun sha park. Kita ki khun ki kmen bha bad u Lam bad i iba. Katba i Saphi pat i ïam marwei marwei ha ïing. Ka kmie i Saphi ka kylli, balei khun phi ïam? I Saphi i ong ba u samla nga i la ïeh mei ïa nga, i ong ïa nga ngam kwah ka jingjynjar, ka jingshah kren beiñ hadien habud. U ong ïa nga mynta te ki suk kin suki suki kin sa pyni jinglong, kin sa kren beiñ ïa nga namar ba nga dei u khun baduk. Kin sa kren kum u ksew, nga la pynsngewthuh mei ïa i, hynrei im ngeit i tied. I ong ïa nga, Saphi, nga bylla 3000 shi taïew. Ha khmat phi sha 3000 tang shi minit la lut. Kumno kin Saphi ngan lah ban pyndap ïa phi? U ïam mei ha khmat nga tu ka sngi. Ka kmie ka ong, ap khun, ngan sa leit kren nga. Katba u Lam bad i iba kim tip kam kim tip jam shuh, ki shong lehkai bad ki khun. Kumta kita ki khun ki ong, mei. I iba i ong, oi khun, nga la kwah para. I iba i rkhie bad u Lam. Kumta u Lam u ong, ïa noh khun, leit noh bad i mummy bad i kynjai. Kita ki khun kim treh, ki leit bad kdup ïa ka iba. Kumta u Lam u phone ïa ka kynjai. Ki khun kim treh ban wan, ki mat sah shu kai shuwa shane. Ka kynjai ka ong, hooid Lam. Katba ka Stacy ka la poi sha Bangla, namar ka la ïoh jingtip ba ka Kongdeng bad ka Wanda ka don ha Bangla, ka wad ïa ki. Kumta ka Kongdeng bad ka Wanda ki phet na khlaw na khlaw bad ki rieh tngen hangta ha khlaw hajan kawei ka wah. Ka Kongdeng ka ong, ani khun, suk ka jingim khlem spah, ngi dang ïoh ban shong suk ka mynsiem ha la ïing trep la jong. Ka Wanda ka ong, hooid mei, nga suk ba leit bylla bad ki briew ban ïa kane ka jingim mynta, ban ïa kane ka jingim ba mynta ka bym i myntoi haei haei ruh. Ka spah ngi don ban shong suk ïa la jong pat ngim ïoh. Lada ngi thiah janmiet ruh bun tang ka jingmut jingpyrkhat ba lano ngin shah pynïap bad ka kong Stacy lano kan lap ïa ngi. Kumta ka Wanda bad ka Kongdeng ki ïam hangta ha khlaw shiteng miet. Bad ka Wanda ka ong, nga thngan palat te mei, ar sngi nga khlem bam ei ei. Ka kmie ka peit ïa ka pisa ba don ha pla ka jaw ki ummat. Ka ong ïa ka Wanda, nga neh ïa u kane ka pisa, wat tang ban ai ka bam ïa ki khun ngam ïoh. Ka Kongdeng ka ïam ba ka jied ïa ka lynti basniew ïa la jong bad ki khun jong ka, ka ïalam lang. Kumta kam banse ka Kongdeng bad ka Wanda ban bam katba ïoh na khlaw. Bad ka Wanda ka kynmaw ki por ba don bad u Lam. Lada u Lam u don tang 10 tyngka ha pla ruh, u ai katba kwah ka para, wat lada kim dei shipara trai ruh. Mynta pat ka Stacy ba dei shipara trai ka kwah ban pynïap ïa la ki jong ki kmie bad ka para tang namar ka spah. Ka Wanda ka ïam hangta ha khlaw bad ka Kongdeng ka kdup ïa ka. Ynda la step ka bneng, ka Stacy ka la poi hangta ha jaka ba don ka Kongdeng bad ka Wanda. Ka Kongdeng bad ka Wanda ki rieh ha ktieh. Ka Stacy ka wad ïa ki bad ka ong ïa ki briew jong ka, mar syn lap ïa ki, pynïap noh. Ki briew jong ka ki ong, hooid madam. Ka Wanda bad ka Kongdeng ynda ki la mih nangta na ktieh, ki la bit ktieh lut baroh shyrngiew. Bad ka Wanda ka ong, nga la pynïap briew mei, nga ruh nga la ai bih ïa u Jeff. Kam myntoi ba ngin kren ei ei ïa ka kong Stacy, nga ruh nga bieit spah hi ha katu ka por. Wat ka mynsiem briew ruh ngam kheiñ shuh tang namar ka spah. Kumta ka Wanda bad ka Kongdeng ki la thait ban phet, ki la rai ban ïa phai noh sha la shnong la jong bad kin riam thymmai noh ba mano mano ruh kim ithuh ïa ki. bad ki la kular ba kin ïada ïa u lam bad i ba. Ynda ki la ïaid katto katne bnai na khlaw, ka kongdeng bad ki ba ki la poi sha shnong lajong bad ki la ai rong u shynñiuh bad um don ba ithuh ïa ki mano mano ruh. Ki la bujli ka kyrteng, ka kongdeng ka la ai kyrteng Lily ïa lajong bad ka Wanda ka la ai kyrteng Janai ïa lajong. Kumta ki la thied ka ïing hajan ïing u lam bad ka i ba bad ki sah hangta. Kumta ka Lily kaba kyrteng ka kongdeng ka ïohi ïa u lam bad ka peit sah, namar u lam u la bhabriew bha, u phong sut bad u btin ïa ki khun. Ka Janai kaba kyrteng ka Wanda ka peit bad ang lyngngoh ïa u lam. Ynda u lam u la leit trei, ka kongdeng bad ka Wanda ki leit pynshongkai bad ka i ba. Ka i ba ynda ka la dep ban pynthiah ïa ki khun, ka wan sha ba don ma ki, kam ithuh ba dei ka kongdeng bad ka Wanda. Ka i ba ka kren ïa ki, ka ai sha, ka ong, phi dang wan sah thymmai ne? Ka Wanda ka ong hooid, ka kongdeng ka ong hooid kin khun. Kumta ki ïa shongkai bad ki la ïakren ithuh iwei ïa iwei. Katba ka kongdeng bad ka Wanda ki dang shongkai ha ïing lajong, ka kongdeng ka lyngngoh ba u lam u la heh khun katto katto. Ka ïam ba lada kam bieit spah ka la ïoh ban rah bad ban peit ïa ki. Te ynda la step ka bneng, ka Wanda ka leit sha lum jingtep u Jeff ban leit ban pan map bad ka kongdeng. Ynda ki la poi, ki lyngngoh ba um don shuh ka lum jingtep u Jeff. Ka Wanda ka ong, kumno mei, haba hangne te tep ïa u Jeff? Ka kongdeng ka ong, hooid kin khun. Ka Wanda ka kulmar khlieh, u Jeff u dang im ne mei? Ka kongdeng ka ong, tip khun. Te paralok, u Jeff u dang im trai. Kito ki bym tip ïa u Jeff bad ka Aiti ne bym sngewthuh kane ka part, sa peit lut shuwa ki part ba la dep, phin sa sngewthuh ma. Ka kongdeng bad ka Wanda ki lyngngoh hangta ha lum jingtep. Te paralok, u lam u la tip ba kim dei ki khun jong u ruh, u ïeit ïa ki kumba u ïeit nyngkong. Lada phi ha ka jingim phi, phi kynduh u briew ba long kum u lam bad khop ïa u, wat pynsngewsih, wat pynkhuslai. Nai bieit spah, nai bieit kali, nai bieit bike. Ka jingïeit hi kaba khatduh, kaban pynkmen pynsuk ka mynsiem phi. Mano ba don samla ne u lok ba long jinglong kum u lam, ba shidur shidur, ba jemnud, ba komedi, ba sngap beit kat kaei kaba phi ong, ba kohnguh sneng ha ïa phi, ba best lut na dong sha dong. Comment ma. Bye, nang ïoh ka met ba koit ba khiah ma paralok baroh, bye. Hey, I'm at the platform now. Everything's set for tonight.